parish Bakhuid ang induwain na kabinda Timothy Marwain. Baga jingis na yung black and say hello. So you rise down mas Bakhuid na barlais pa lai pusak. Ang Nyngkong iyak mela utray patay lagamu kanuan you may try can radunang bunang tao ubay basuman Tangin snongu yaw jisu nagabinda ka jingkot ka jungu yangi iway pa iway ban mani yawu ban eat yawu ban shakri yawu ban yopridiang ka jinga nawu nginang tuwai nagabinda kikina school bara baron hapadangi exam ni tuwai ru nagabinda baro kibapang kibashitam pakabor jisu nampau haki ni tuwai nagabinda ka suka sain janga parte babaro kiri kini aburam markeliang bakan sange yagit tema baro ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid Amen. Kajinga jango trai jangi Jesus Christ bat kajingi jango blai lem bat kajinga silak jango mensim Bakhuid kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru kohimen ko para pengin sange shipor ban ko slai halaka donu jangi halar baro ki pop ki bangilale baw jisu uwat yaki bahok u jisu kwa bangin yai rengkat badu lese don ki por haka jingim jangi lemba ka perkat ka perdain jangi lemba ka jing kwa jangi lemba ka tin ka tele jangi lemba ka jing le jangi ngilale pop tongin nam pan map nagabinda ka jimbam kuit ya ka met jimbam kuit ya ka men siam jangi disubit map ingi sait kud ingi dagas namba kardor ka jame nga pala how play badan board baro badhapi ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parka daki tin daki kam daki jingle kalet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrao janga namat kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti yaki angel vatkiri koi badia pi ko himen ko para benduwai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badan board baro nisane yangi badenda la map iki pop jangi unialam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Try can rat go play snare yangi try can rat go play snare yangi Cristo mako Cristo ram kono penim jangi penim yangi try can rat go play snare yangi try can rat go play snare yangi Cristo mako Cristo ram kono penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai bakabor jisu nam pau hangiman ka kerlipmat banang unang risumaringi haga jingkuid kadba gipen kareban rung
haka ayom temai jangka jimane jangi ni terang nak benda ke jingwan jangu Jisu halo jangi iwai pa iwai to pen ki ia kamon jangi ringe jame ngi karpat kotrai bada ka ba wat kam shirhem ya uso jangka kam ble jame kinshem kam karhai yagiso ba pen kia jangka jingisne jame da utrai jangi Jesu Kristo kon jame uba im bat sensha rengkat bat me haka jingelang kawe jang men sim Bakhuid uble junam la junam Amen. Kaching puli nag kitab ching panpaw. Nga Yonis ngalapet parakmi halor ulum Sion ulayeng ukun longrot barengkat bat uladon shispa saupeu sau hajar ngut kibala don yaga kerteng chung u pada kerteng ukpa chung u palato aki chalang mat chung ki pat ngalayok sngew yaga sur na peneng kabakum kaching kerhu ki umba bat kum kaching tit chung perthat pacham kata kasur bangalayok sngew kalalong kum kasur chung kinong tem duitera ki batem yala ki duitera pat ki yarwai kaching rwai pathamai khmat khet para khmat ki sau ching thau be im para khmat ki temen kisan omdan ubala banang yakata kaching rwai laitang ki shispa sau pe sau hachan gut yakiba la siuspa na ka prthei kidai kini ki ba ya bot ya khun langbrot kat shaba ulet yakini la siuspa nap teng chung ki priu kum ki so Nyngkong na ka banta uplei para khun langbrot para ka shintur chung ki lap ching lamler ai na ba kilong ki baklem thobria kaktin chung utrai Jisomo Yauble. Sama persau nomor Nyuspa. Kani kajai ben riu Bakhuid kabawat kakmadu blei kajong utrai long kakendo bat kajing dam jongka kajong utrai long kaperte bat kiba shong haka nabau senya kakendo walor kasladuriau penskam nong rim ya garingko alor kaslajing shlei kani kajai penriu Bakhuid gabawan kakmadu blei ei banyo kiu shulum utrai yang adam pel jongu tangu Bakhuid di badonu lubam jus mai syukur utawun yang kajingkel ku kawak lutrai nongda batin penriu bawat batrang yublei jongu jago gadi kajai penriu Bakhuid kabawan
bangalaya pi kapan singa jongka jingin. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. O Jesu la kemid badula yo ia ki berispa baki ia no ia la ke jingai ngobha ha ka jinkan show. But ula yo iru ia kawe ka rikende kabaduk kabano artili ki damli. Badula ong shisha nga ong hapi bakane ka rikende kabaduk kalano kampalat ban yaki barro. Naba maki barro kila terwa naka jimpahu jonki. Henry makapat naka jinkardu jonka kalano barro kadba kadon ban im. Ka gospel jom utrai. Kajira eme Chris. Kohimen kopera bayir hautrai Jesu Christ. Ngi yusngo na ka kitab jimpen pau syapang kabeneng hakaba uyanis Bakhuid ulayo ya ke jingyoy pau. But ngi yusngo syapang shi lak saupo sau hajar ngot ki brio balashap penim. But haba ula peit ula yo I ayu. Ula yo I la to ya ka kerteng jongo blay upa badu kun ha ka shilama chonki. But kila long ki brio bala penim Nyngkong na padeng ki bangay. Penim Nyngkong na padeng ki bangay na marba kila long ki ba im ha ka jingkuid kalem tobria ayay. Ban sharp penim ngi don kam kaneka jinglong hapojongi. Ngi de ban long ki ba kalam tobria kalam kano ka jimbut nam. Bat kum juru ngi de ban don ki kerteng jongo blay upa kerteng jongo Jesu. Kabam mod ngi baru ki kristan ngi long ki bala sharp pen kantang lemba ka baptisma. Ka jing pen baptisma kalongro kadak kashin jong ka jing pelong yangi ki kun jongo belai ki kun jongo Jesu lemba ka snam jongo te ngi baharo ngi deban sotu ngi kit ya ka kerteng jongo pa ngi kit ya ka kerteng jongo Jesu ha ka shilama jongi la sengim la ban yo I lemba ka jingim jongi ngi dam pen pau perte ngi don ka kerteng uble ka po jongi ngi don ka kerteng Jesu ka po jongi. Nang ta ngiyosngo kini ki shi lak saupo sau hajar ngut. Larangi persyam ban sautu kane ngilaban nong kane kami kadar induk kadar kalong shispa saupo sau. Indu shi hajar kini baro kilong ki number ba kongsan kadar kayeng nagabenta ki apostol kadar ngut ki apostol kumjuru kadar nagabenta ki kadar jahit ki paid Israel into shi hajar kalong ka number kabam don put kasam ngimla keinshu nakata ka daw habangi puson siya pangka jingisne ba jingido ble ngi puson barabor naka jutam barim uble unisne ba dun lesbo ni ki brio hadu shi hajar pateng. Kata kamod om don put kasam ke jingi do bale ka thoid halo jangi kabamod ka jingi do bale ka wansha bar ki brio ki bakhaloy ban im ha ka jinged ka baskem badda ka jinged kalam kano ka jingto bria ne kano ka jimbut nam da ka ba kongo ya ubale ban yusno habangi im ha ga ne ga dor ni ngin long shibinda
bat ke beneng rengkat bat ki apostol mano ba ni mi Nyngkong u Jesu nangda ki babut kilong ki apostol kilong ki ba mi Nyngkong na padeng bar ki bangait ban syong ket hakamat ublay minda ki lekumno ki yusno iya ka jingsawa uyanis Bakhuid ula yusno iya ka jingsawa kami na beneng bat kane kalong ka jingsawa jang ka jingyaro bat ka jingduwai yaro ka jingerwai batimai bat mano balaban sautu kane ka jingruwai batimai tang ki bala shapenim tang ki badon kane ka kerteng ha ka shilla ma jangi tang ki to ki ba im ha ka jingto bria kalam jingto bria kalam kano ka jimput nam kalam kano ka pop kilaban yusngo kane ka jingruwai batimai kabam mood Kansa don ka por ngin stang ban yusno ya ka jingruai batimai omdeshu kane ka jingruai kabangi im ha kane ka perte kabangi ruai ha kane ka perte henre habakut ka jingim jongi habala shap penim haba poisha beneng kansa don dakawe pat ka jingruai batimai kabangi ruai hakamat ka ket bad hakamat ki jingtao sau ki jingtao baim hakamat ki jingtao baim baros saungut kata kemut ke gospel Jesu ke kubur baba ni barabor ni pusan jiliu ya ke kubur janga gospel man ga kelip mat ha ke jingim jangi bad kane kade ke jingkot jangi na kata ka daw ka don jinge serim bad ka jingya de ya ka bau Jesu ula keren ula kadau hangi lempa kane ka rikende kanig rikende kalong ka spoon mensiem kalong ka ba im shisha ik jingel kalong ka ba i shisha yang ka balang kalong ka ba im shisha ya ka jingkot jong oblay bad kala im ya ka jing shirhem ka jingel bad kata ka jing shirhem jangka kata ka jingi jangka kata ka jinge jangka kala pelong ya ka ban terwa pura IT pura yalade shaka jing shakri uble haba kala wan banai terwa artiliki damli shaka jingkan show kaneke jingkan show ka pindon kam naga binta ki baduk nilaban nong kaneke jingkan show kalong ka bank naga binta ki baduk naga binta ki bapang kaba ki shubu ki bu ha ka temple Jerusalem bad kaba ka kaneka kende kala wan terwa kane daka jingshisha na padeng ba oro ki buru ki don ka hok banyo kaneka jingkan show kade maka namar kalam baduk namar kaneka jing terwa kalong na kabinta ki baduk henre makaru ka shimbenta lang hakata ka jingkan show ya ka bakadon bad kam shimdon eyeshu kumba terwa ya ki barispa henre kadon tangi ki pisa baritam henre kalawan terwa daga jingid badu Jesu kadau hangi pe kaneka kende hadukat no kalambas bun mensiam kala ailut nadong shadong ka jingid ka dawa nangi ka jingai tilut pura ka jingidu Jesu ka dawa nangi ka jingai ti pura med bad mensiam ngimde ben buk yala eye naga benta yala de naga taka daw ko himmen ko para habang yard lemba kane ka jingai tilot ngin sayo ya ka bainong habeneng ngin sayo sngo ya ka jingruwai ka batimbai bad ngiru ngin yo bintalam bad ki paid Israel batimai bad ki apostol Bakhuid ngiru ngin yo ban mane ya ubale haka kachangu da ka badon ka kerteng habangi imkumne kaya ka ban sajia ubale unbu ya ka dak haka shila mak jongi kumpa ngekermen bait ujisu labu ya ka dak haka shila ma jonga ta ka rikende haba ulayo I baka wan banai tilut pura ya lade dak namar ka it palat ya ubale kala ishirhem ya ubale pad kala nge kala bandon bun gida banong ngate ngabadu ngamdon eye bale ngadon kamban terwa ba matki rispa kin IT terwa ya ke jing terwa ngalong baduk namar kane kade ke jing dawa jonga namar kane kade ke hok jonga banyo ya ke jing kan show henry kane kala wan terwa kata kamut uji suong kade banyo shisha ya ke dak
haka silama jangka ban kain lang ia ka hapadeng kiri koin ko himen ko para ngidon kamban puson hadu katno ujisu un kain lang yangi hapadeng ki bahok ngi im haka jingim jongi kum kristan ngi le bon ki ke baro hato kini ki jingle jongi baro kan perlong ia ujisu ban peit yangi nangda un kain lang yangi hapadeng kiri koin lada ke jingim kristan jongi kam shimla ban perlong yangi ban kain lang hapadeng kiri koin kam mendoishu bangi im kristan tengi ki manle ke jingle jongi kadeben mi nadu ka donur namar bang i ke jimmane jongi kadeben mi namar ba ngidon jingi du kris habangi arab yano habangi arab spon mensiam yano kadeben mi na kane ke nongrim kapa pelong yangi banle kano ka kam isune yakiwe ladangi le kano ka kam isune yakiwe ban peni yakipait ba kata ka jingle jongi kamde satya jingle isine henre kane kalonge jimpeni burom hakamat kiwe jisu kot uweringi wei paiwe ban im haka jingim kabakoi kalam tobria kalam budnam pinban traishitam bandon ka kerteng haka shilama jongi kerteng uble kerteng jisu da kaba im ka jingim kaba pura kaba kuit kaba shirhem na ka benda ka jingido kris Kotrai Jisu karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bamangi baro nginyo kane ke jinga ha ka jingim jongi ban ken bandup long ke ba ken lang hapadeng kiri koit bangin dup long bintalang hapadeng kitaki shilak saupo sau hajar ngut ba kilong ki ba im ha ka jingim ka ba koit enyaro ya utrai Jisu Christ tangin playa ke jinget ke jongi nganget ha uplay upa badan board baro unang tau ke bening bad ka kendo ban hau Jisu Kristo kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shale ben ha Pontius Pilatus la sanar pana yahu ulayam la tep yahu ulakia shaki baya haga Sngi ka balai nami padne ki baya ulakiu shabene ushang shakamon ublay upa badan bor baro nang da unwan pad ban bishari ki bayim bat ki baya ngangi thau min sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoi haga jimma ikipo haga jimmi pad ka do haga jingim bam jikut amen Barlais pa nyopro. To yatuai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pediang pun ha ublay upa badon bor barro Kau try pedang jingkina na kiti jumpi na kamentaga jingro urong kerteng jumu kecimatoya ini berkepalang Bakhuid jumu para koi. To pediang ko try ya ke jing tarwa ba kentang ya ke ba me hukum yangi banaiti kentang ha ka kerteng jome
bat to pelong yang i barabor ki ba kongu ya ki hukum jame kenamba lemba kini ki jingai en pediang yang i da ka jingir spoon jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng khad bat phim to ken tiu ya la ki do nod tongin aingu ya utrai ublei jangim dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadei ti jangi bat ka jim penim yangi kamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrat koppa bakoi koblei badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jinga ro jangi pen ban ka jing sngongu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jinga ro jangi kim penyar eye ya ka jing krau jame henrek ya rap yangi naga binda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kin hon roai jangi angel ngia ro yame ban ni pen bana da ka jing kamen Bakhuid, Bakhuid, utrai, Bakhuid, ublek ipat, meneng bat bercek idam, daga urang jome. Ruai osana syadram, ruai osana klengkut, ruai osana yublek junam. Ya rolyuta bawang, aga kerteng utrai, meneng bat bercek idam, daga urang jome. Ruai osana syadram, ruai osana klengkut, ruai osana yublek junam. kohimen ko para tongin trang naga binda ka jim pen slay jungamen sim bakoi bangin roy ha ka sap ka pong jungamen sim bakoi knamba ngindup la ban shakri shirhem ya jisu man ka kelipmat shakri shirhem ya ka balang ha ka ba im ya ka jingim ka ba kam koi dashisha melong ba koi ko trai ka temei jong ka jing koi barro namar ka tangi karpadiame to pen koi pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ka umjer halo jongki bakin karlalam yangi kamet bakasnam jongotrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u ong to shim bato bam na kane pi barra na mar kane kalong ka met janga ya ka banaiti na ka benda jumpi haka ju ka rekomenda la le bam ula shim ya ka kuri pada ka baingu biang yame ula aya ka halage sendran u ong to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi bat naga binda ki babun naga binda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam kosnam bakardor jango Chris tapen koid yangi tapen koid yaki mensiam hadim pen koid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam
ka jimaya jong ka jinget Katasin bagi bam yude upu bagi di nakane kakuri gipen braka jing yap jong me kotra Namar kata, ngi ke ba penmenda ia ka jingia bad ke jimmi pa jungum. Ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngu ai dem, namar mela nyu yangi, ki ba bit benya hakama jamme bad ben shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadiya me, bangi ki ba yo binda hakamet bad ka snam ukris, ngin la ki bela penyat likawe, da umen siyem Bakhuid. Takan mau ko Taïew ka balang jamme, kabela priyang hasatala ka parte but to penjana yaka haka jingi renkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marwenu bishop jangi but baru ki lingdo but ki riniam to ken maulemro yaki himmen ki para shinrang but kente ki bela yotia da ka bakermen yaka jimmi pat but ya baru ki bela kalatno haka jingi sne jamme top diang yaki shaka jingsha ka kamajamme to isne yangi barangi karpadia me barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jungo bele u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pensaba me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jekut bat bangini ro bat pendon buram me da ukun jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu. Kalla hame ublay upa badon bar. Hake jingelang kawe jungamen seem Bakhuid. Baro kaburam bad ke jingero. Junam la junam. Amen. Ko himen ko para tongin duwai nagabinda baro ke jing tumu jungi. Duwai nagabinda baro ke kina badon hapadengi exam. Baki niyo kabor jungu jisu kadbaki dang Lait-ïa ki exam hall. Duai na binda ki ba pangi ba shitam ki ba tiah ki hospital don ki ba la khlad ki ba yam so si halar ki ba yid ba toin jangi ni duai ru na ga binda ki jinga la ka ba mur jangi nampap ba baro ki niya pidiang ya ka bainam ka ba ka balang ka beneng ka kular na ga binda jangi ko pa jangim ba ha beneng ka long ka ba koi ka teng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kindo kumba ha beneng Toai yang imenda ke jimbam jangi kabahala kasni batamap ingi gerangkang jangi kumbangi rugi map ke belesni yangi padua telam yangi shaga jimban shoy henrei taplait ingi nakabasinium taplait yangi ingi karpat kotrai naga jing sini barra haga jing spoon jame toai jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingarap ke jing sne jame ngi light bara bo nakapop bangin yo jingadan ke jing jin jar barra Kadbangi dangap kemi lendi aga jingkarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ may bala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe diki pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jame, bad haga jing spoon jame, to ai haka yaga jingsuk, bad ka jingatali kawe katkum gamon jame, mame uba im bad basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabor rengkad bat pim, Rengkad bat pim. Lap daga jingido Christ tongin yai markelia. Sngi
Hakumi ukun lambro jungo ble. Hakumi bakit na ka pop jungo parte. So kita ke belakot shaka jingka wai jungo kun lambrot. Ko kan ra kan mo ko so ko pa man ru ko ka ying sunga. Fresh on ta ti no sim sunga ka sia. Jesus ngai ti hame ka jingim chungi pa ro ka wai mela pen khadang yangi da ka jingir spur jame da ka snam jame da ka do jame ko Jesus pen roi ha po jangi ka jingi ka bashir hem ka jingir ka bashir hem banai tilut pura ya la de hame ka bang ila yaw pediang yame ha kane communion men siam Wan ladang imla ben pediam minta agamet barkas nam jame etrang yame ko jisu karko kardoru ya baro mangi kiba mane yame hakane kelip ma jisu rengat bat baro kiriko jame habedi ngiro ngi wanshame bamen pelong yangi kiba koi ya rap yangi ben im klam tobria bangin dok la ban aitilut pura ekajingim jangi Karko kardoro ki bampangi bashitam ki badan hapadeng jangi ki batia ki hospital karko kardo ki me di pa ki bashipenda haga nega mas bakoi karko kardo ya baro ki bampangi bashitam ki bathalat haga me kapar jangi pen kadang ki pen roy ka jingai thapo jangi ko jisu ai bore ki ko jisu karko ki ko jisu hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin nia duwai. Ngi karpat ko blay badan board baro.
ba yakitu hakiba me ai yaka jinkamen banyo binda haka jingmaya jimble menom shala no la noru bakin klat na me da ukris utrai jangim utrai undon reng ka bat pim blay badan bor baron karkuyapi uppa barukon badomen sim Bakhuid yalisuk ban pen bana ikakubor baba jang utrai daga jingim ka jampim Barsan spa alai plai. Kaburam aku babar kun mesim Bakhuid, kumbang long ba Nyngkong, jum tahu berbuat nam lagi nam amen. Enyeroy utra Jesus Christ, dalam nama Amen.